kawai tadi mungkin berkat teknik kepon yang kepat ni yang macam ni. Kumsi benta ban rakhe penton buram yaga jingda bakat sansnem kamalim taxi owners and drivers association kabala sedang yaka haka arteri ujiliu arhajar nyau ka association kala penlong da ke inter school sports meet arhajar arpoar man pensa akan mau kini kesengi bakarpang ki school baro ki badan haka than malim ki balayawan ban shim benta haka ni kesengi ki don kumba khat lai teli bat haka ni kesengi laya don lang irang bak senang kemelim kinong hikai iba sanbo nong klau bat ukong san acting pa im ainam manix im usim kahima melim bala play kane ka inter school sports meet arhajar arpuar mentakas ngi hamelim madan football Latip kumba asna menta ikhna yo shu kum kani galat bangin penlongi ki sport haki school ki jongi tingis ngoban aingu e yu blay bola plilat yangi sasisin pat hakini kapor ngai khublei ru na kabenta I belam yi kani kapor irang ba belam president jongka taxi owners and drivers association ki sports secretary general secretary ai khublei ru ani rang ba snong biadon ki ipaim biadon rangkat hangni but baro ki principal ki biadon bat kinong hikai baro bat kumju ru ya ki kena school ngai khublei lang ya phi baro hooj ngai khublei khamtam e na kabenta kani ka association khublei shibon ya ka jing khot jong phi yangi bangin ya don benta lem bat phi ngada dap da ka jing sngo comment e ban ya don benta bat phi ka association hakani ka por ka jing dap khat san snem jong ka association chisha phi pilai long ki bayo I jungai ban wan ra lem ying lang yangi hakani ka por bakan don kani ka inter school football tournament ka bawan ra lang yangi baro ki school ka ban kendo lang kumni bat kalong ru ko wei ka ba pen kan siu yangi kum kinong hikai bat ki kena school ban kin mau ya ka jing don kam jong ka sport ka bala ban wan ra yangi ya ka jing ko jing khia bat kum ju ru ya ka jing pro ha ka jing mut ki jing perkhan ngai khuble shibun e ya ka association bat ngasno ban ong heng ni ba ka association bat kum ka taxi and owners and driver association kalong ko we ka benta ka ba crowd tam bat hilong shisha kita ki but lum jong ka yo ka kot ha ka snong ka thau hilong ki but lum jong ka yo ka kot ha ka hima bat ha kinu ki benta ngala ban ong heng ni ba klem ma phi lahap ban sange lut ki eke baro namar kalong ka badan kam ka nakabenta jongi dei mapi bapen poi yakinong hikai bat yaki kena school shaki school bat dei mapi ru ki bapen poi yaka ki marrep ki jur ki jap shiki yo ki hat bat dei mapi ru ki bapen poi yaki marbam mardi ha ki jaka ki bafer Nantai secretary umju ru yaki office bearer jongani ka association jongpi umju ru yai rang ba snong jongani ka than jongani ka dong hangni nang ta yaki nong hikai bat ki principal jong ki school ki bapher jongani ka than kala iwan bani simbenta kani po hakani ka program kala penlong dagani ka association kumju ru yi menteri kharluki bat yi officer in charge jong ka police jongi I ba nong klau bat kham tam e ya phi ki kena school ki ba pher ki balai don ki balai wan mani sim bentalang hakani ka jingdap khat san snam jongkani ka meliam driver and taxi owner association de nakaliang jonga an ashikentien arkentien habagai day kanika inter school kapala pelong na kanika association dia kumba pitip hi ba ka sport at ka education kaya rengkat kapuar ba pitangnya police school bat pindai hiru ba panlamit
tang haka sport ru pidei hiruban dip yaka puli puthi kum ngan chu ai nok sa kom ngai la di ru men chwa ko badang puli ngam da dei u khna bosmat basting haka jing puli puthi kamawala kata kat nang yat kisnam kanang poi sakhi kelas ki bakham he kata kamen sim ya le kamen sim ya kun kadon beh la di hadu bangandau pendep ya ka master degree di hadu mentaman ni adang kuai ban puli tamba talong ba kajing te jong ka kam ba kajing yat jong ka por di wala kataru nga blay nong bu nong thau hi wala ailat yang abangan dia don bentalang hakum kini ki program baper at kham tam e mentakas ngi kebolong ruka jingdap khatsan snem jonggan ni ka association hang ni hapo nalien di nakaliang jonga nganom sim nya kapuar namar kani ka dei kapuar ka bapin nya kemen bapin nya sngo bha ka dei kapuar bapin laj kham tam na ki school hindiat hagini ki sisngi asngi bapelong kani ka sport na kani ka mlim driver association di hindiat di kumka dak ka jingya sno tilang nakaliang ka hima hagani ka sngi nga ngam dani ban ai tang ini token banaka hima an ai presiden menta kasngi kum kadak banya dan menta banya sno tilang hagani ka jingdap hasan snem jongani ka association di hakaju upuar nga nakaliang jong kahima Hey!